Kyrteng jong kane ka khubor ka long, ki jingïohi ha u snem 2025. Nga seng nongrim na ka kitab jong Jeremiah ka lynnong kaba 45, ka dkhot kaba 5. Te me wad ïa kiei kiei kiba khraw na ka bynta ïalade, wad wad ïa ki. Namar khmih, ngan wallam ïa ka jingsniew halor ka doh baroh, ong U Trai. Hynrei ka jingim jong me ngan ai ha me kum ka jingluti ha ki jaka baroh kat sha kiba me leit. Kane ka dei ka jingkylli bad ka khubor ka jong U Blei lyngba u Jeremiah sha u Baruk. Ka kitab Jeremiah ka lynnong ba 45. Kane ka dei ka lynnong kaba lyngkot na baroh kine ki lynnong ha ka kitab jong u Jeremiah. Bad katkum ka jingbuh beit ryntih, kane ka lynnong kaba 45 ha ka jingshisha kam dei ban wan hangne, ka dei ban wan hadien jong ka lynnong kaba 36. Namar ka don jingsnoh ba ka lynnong kaba 36. Hynrei pynban u Mynsiem jong U Blei uba sharai ïa ki nongthoh u la pynrung ha kane ka bynta jong ka Baibl shuwa jong ka lynnong kaba 46. Namar ba kane ka lynnong ka don ka jingsnoh bad ki khubor kiba U Blei u ai ïa u Jeremiah ban kren sha ki jaitbynriew, sha ki ri, ki hima kiba shabar na u pud jong ka ri Israel. Ka don jingsnoh bad ki khubor kaba U Trai u kren ha ka snem kaba saw jong ka jingsynshar u syiem Jehoiakim. Phin da leit ban pule ha ka kitab jong Jeremiah lynnong 25, ki dkhot 15 haduh 26. Ha ka snem kaba saw ka jingsynshar Jehoiakim, ka wan ka khubor ka jong U Blei ban kren sha ki ri, ki jaitbynriew, ki hima kiba shabar na ka jaitbynriew Israel, na ka hima Judah. Bad ki jingkren kiba bniah, ki khubor ba bniah pat la pynrung ha ka lynnong kaba 46 haduh 45. Bad ka phang kaba ar jong kane ka kitab Jeremiah 45 ka ai kata ka jingshai shaphang une u briew uba kyrteng u Baruk. Ïa uba la ngeit ba une u Baruk u dang dei ka rta kaba dang samla. Bad u Baruk u dei u samla uba don ïa ka lawei, u dei u khun jong u Neriah. Ka Baibl ka ïathuh ba u dei u nongthoh. Ki nongthoh ha ka por mynshuwa ki don shibun ka jingkyrmen ha ka jingim jong ki. Ka don ka lawei ha ka jingim jong ki. Ba kine ki nongthoh ha ki por mynshuwa la kheiñkor haduh katta katta ïa ki. Ki long ka jingdon kaba khraw ha ka imlang sahlang. La burom da ki briew baroh. Bad kine ki nongthoh ki ju thoh ïa ki jingthoh ha ki por mynshuwa ha kita ki kynja kot kli ba la tip kum ki papyrus. La kyllain ïa ki, la thep ïa ki. Bad ban kham ne kham slem la ju thep ha ki khra khyndew. Ha ka por jong ka jinglong mraw ki khun Israel, kine ki nongthoh ki kylla long ruh ki nonghikai ïa ka kitab ka hukum jong Moses. Nuksa u Esra lynnong ba 7, dkhot 6 bad 10. U Esra u dei u nongthoh bad u thoh ïa ki kitab ki hukum. Ba u la kylla long ruh u nonghikai uba la hikai ïa ki kitab ki hukum ka jong U Trai sha u paidlang Israel. Ha ka jutang kaba thymmai, kine ki nongthoh ki la seng ïa ka kyndon saiñ pyrthei kaba khlaiñ. Bad ha ka por jong U Trai Jisu Khrist, ki nongthoh ki don ïa ka bynta kaba khraw bha ban saiñdur ïa ka jaitbynriew Israel. Namar ki dei ki briew jong ka thoh ka tar, ki briew kiba don shibun ka jingtip, bad ki lah ban wanrah shibun ka jingtip, bad ki lah ban sharai ban pynngeit ïa kiba bun bha. Haba ngi peit na kane ka phang, U Baruk, u samla uba don u bahaïing jong u ha ka office jong u syiem, u kynjah officer. Hynrei une u samla u jied ban shakri ïa U Blei, ban ai ka jingstad, ban ai ka jinglah kaba u don, ban shakri ïa U Blei. Ha ka por jong u Baruk, u Jeremiah u la ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei. U Jeremiah u dei u samla uba don ïa ka lawei ka jong u kum u lyngdoh. U dei na ka shnong Anathoth. U dei na ka longïing lyngdoh. Ki lyngdoh ki dei kiba shakri ha ka tabernacle. Hadien ki dei kiba shakri ha ka temple. Hynrei une u samla u Jeremiah dang ha ka karta kaba dang lung, u pynkhreh sha ka jingshakri kum u lyngdoh. Hynrei ka lynnong kaba nyngkong ka don ka jingïakynduh kaba khlem poi pyrkhat bad U Blei. Ba kane ka jingïakynduh ka la pynkylla ïa ka jait lynti jong u na ka jingshakri kaba dei ban poi kum u lyngdoh sha ka jingshakri kum u nongïathuhlypa. Don shibun ki samla, don shibun ki briew jong U Blei kiba don ha ka jait lynti ka jong ki, ha la ka jong ka jingangnud ka thong kaba ki don, hynrei ka jingïakynduh kaba khlem poi pyrkhat bad U Trai, ka encounter ka pynkylla ïa ka jait lynti ka jong ki. Don kiba na pdeng jong phi ha ka sngi kaba mynta U Trai u kwah ban pynkylla ïa ka jait lynti ka jong phi. Na kaei kaba phi mut, na kaei kaba phi thmu, na kaei kaba phi ïohi, na kaei kaba phi sngewthuh, ban rung sha ka jingthmu ka jong U Trai. Jeremiah u la ïohsngew ka jingkhot jong U Blei ha u snem 627 BC. U dang lung rta, u ong nga dang khynnah, U Trai u ong wat ong nga dang khynnah. Shano shano ba ngan phah ïa me men leit, kaei kaba nga ngan ong ïa me, ngan ai ka ktien ban kren, men kren ïa kata. Ngan la thung ïa me ïa ka sngi, u ong U Blei ïa u Jeremiah. Halor ki ri, ki jaitbynriew, ki hima, ban pyndep ïa kata ka jingpynkhamti jong ka jingïathuhlypa, ka prophetic mandate. U Jeremiah, hadien ba U Blei u la ai ka jingpynthikna, ka assurance, u pyndem ha ka mon ka jong U Blei. Nangta u rung sha kane ka jingshakri kum u nongïathuhlypa. Naduh u snem 627 BC haduh u snem 586 BC, ka jingshakri jong u ka ktah haduh kumba 41 snem. Ka jingshakri jong u Jeremiah ym shym la pdiang satia. Lada dei kum ha ka por mynta, Jeremiah uba don ïa ka YouTube channel, ym don ba subscribe satia ïa ka channel jong u. Ym don ba ai thumbs up satia ïa u. Ba ki don ki por ba une u Jeremiah u la noh mynsiem, u la khuslai, u la mut ban sangeh noh na ka jingshakri. Namar ym don ba sngap ïa ka khubor ka jong u. Ym don ba treh ban pdiang ïa ka jingkren ka jong u. Hynrei ka don kawei ka por na ka jingïathuh jong u Jeremiah, u ong nga la mut ban ym kren shuh ha ka kyrteng U Trai. Hynrei don kum ka ding ha ka dohnud jong nga, nga la thait ban kan, ban kun, ngam lah shah. Jeremiah 20 lynnong 9, u ong nga la thait ban kun, ngam lah shah. Ha ka por ba la ker kut ïa ka nongbah Jerusalem, kumba la ïathuhlypa da u Jeremiah, U Blei u pynïakynduh ba une u samla nongthoh, u samla nongthoh u ïohi ïa kaei kaei kaba pher ha une u briew jong U Blei u Jeremiah. U la wan ban ïasnoh kti, ban ïatreilang bad u. Ha ka por kaba u Jeremiah u ïoh ïa ka khubor na U Blei ban thied jaka hapdeng jong ka por ba ki nong Babilon ki la wan ban ker kut ïa ka nongbah Jerusalem. Ar snem ki la ker kut. Kumba la ïathuhlypa da u Jeremiah, ki nongshun kin sa wan, kin sa jop thma, kin sa ring mraw 70 snem, kin sa long mraw shaba na la ka ri. Ka urlong kata la wan ker kut. Ar snem da ki nong Babilon ki la ker kut ïa ka nongbah Jerusalem. Don ka nemsniew. Hapdeng jong kaba kum kata U Blei u ong ïa u Jeremiah, Jeremiah, nga kwah ïa me men thied jaka. U lyngngoh, u ong, A Trai, me kren ïa nga, me ong ïathuhlypa, nga la ïathuhlypa, ki nongshun kin wan, kin sa pynjot, ngin sa shah ring mraw. Me phah thied jaka, nga leh aïu da ka jaka? Ka dang pyrkhat ïa kata, u wan u bahaïing jong u, u tyrwa jaka. Jeremiah u sngewthuh ba ka dei na U Trai. U thied kata ka jaka. Bad hangta u ïakynduh nyngkong ïa u Baruk, Ba la ïasain, la ïasoi ïa ka dulir jaka. Ba la aiti ha u Baruk ban sumar ïa ka dulir jaka. La phah ban thep ha u khra khyndew ban sah bun snem. Kata ka jingthied jaka jong u Jeremiah kam dei na kata ka jingïoh kynti jong u Jeremiah kata ka khyndew. Hynrei ka dei ka prophetic act, ka prophetic declaration, ka jingleh jong ka jingïathuhlypa. Watla ki nongshun ki la kher kut, kin sa jop ïa ka nongbah Jerusalem, kin sa ring mraw 70 snem. Ka Judah kan sa long ka vassal state, ka ri hapoh ka jingsynshar jong uwei pat u syiem. Ka jingthied jaka u Jeremiah, watla um ïoh ïa ka khyndew, ka dei ka declaration Nebuchadnezzar. Watla me la jop ma me, hynrei kane ka khyndew, ka dulir jong ka, ka don ha ka jaitbynriew Israel. Mem lah ban kam trai kane ka khyndew. Ynda la thied, dep soi ïa kata, ha ka lynnong ba 33, U Trai u wan kren, u ong, khot kyrpad ïa nga Jeremiah. Ngan phai kti na me. Ngan pyni ïa kiei kiei kiba eh kiba khraw. Ngan pyni ïa ka future jong ka nongbah Jerusalem bad ka hima Judah ïa ka ban sa wan. Halor jong ka khyndew kaba ma la ïasoi, kaba dei ka declaration, ka jingpynbna ba kane ka khyndew, ka ri ka Israel ka dei ka jong u symbai jong u Abraham, Isak, Jacob. Ngan pyni ha me ka future ka ban sa wan jong ka nongbah, jong ka ri ka jong me. Kata ka dei ka jingkynduh kaba nyngkong jong u Jeremiah. Ba une u samla nongthoh ban ïatreilang ha ki kam jong ka jingshakri. Ha ka lynnong kaba 36, u Jeremiah um ïoh lynti shuh ban ïakren ïa ka khubor ktien jong U Blei kumba u dei ban ïoh. Bad u khot biang une u samla. U ong, thoh ïa kane ko samla Baruk. Bad sa leit ban pule ïa kane ka khubor sha khyrdop jong u syiem, sha ka headquarter jong u syiem. U samla nongthoh Baruk u la shong bun sngi bad u Jeremiah ban thoh ïa kine ki khubor baroh. U la trei smat, u la ai ka por bad sngi bad miet ban shongkhuid ban thoh ha kita ki papyrus. U la thoh. Hadien kata u la leit sha ka nongbah Jerusalem. Bad ki briew sorkar jong u syiem ki ong, me don aïu ko samla nongthoh, khubor aïu? Hadien kata u pule ïa kata. Ynda u pule u Jehudi, u shim ïa kata u ong, ngan leit pule ma nga, tang ma me, ma me bad u Jeremiah phet, leit rieh. Namar la u syiem un tip ïa ka khubor. Ka jingim jong Jeremiah baroh kam shngaiñ. Ba la leit rah ïa ka khubor, la pule. Hadien ba la pule ha khmat u syiem, u syiem mar shen ïohsngew ïa kata, u dung da ka waitlam ka jong u ïa kata ka kot ba la thoh. Ot ïa ka, u thang hadien. Ka jingtrei smat, ka jingtrei shitom jong u Baruk ka la sep ei lut. U Blei u kren biang u Jeremiah, u ong, thoh biang da kawei. Nangta nang at shuh shuh ïa ki khubor kaba ngan ai ha me. Khot biang ïa u Baruk hangta. Bad dei ha kane ka por u Baruk u la mut ban quit noh na ka ministry. U don ïa ka lawei une u samla. U don ïa ka jingstad, u don ïa ka jinglah. Ki don shibun ki kabu na ka bynta jong u kum u samla uba don ka jingstad. Hynrei mynta u ïatreilang une u briew jong U Blei. Ym don ba sngap, ym don ba pdiang. Ka jingtrei shitom jong u, ka jingaiti jong u baroh ha ka thoh ka tar ki la sep ei lut. La shah thang. Nalor kata une u Baruk ngi lah ban sngewthuh um dei u samla uba koit ba khiah. Ha ka met ka phad ka jong u, u la mut ban sangeh noh. Ha ka lynnong kaba 36, ka dkhot kaba 32. Te u Jeremiah u la shim ïa kawei pat ka kot bakli. U la ai ka u Baruk u nongthoh u khun Neriah, uba la thoh ha ka na ka shyntur u Jeremiah ïa baroh ki ktien jong ka kitab kaba u Jehoiakim syiem u la thang ha ka ding, bad u la pynlang shuh ruh ha ki shibun kita ki ktien. Nalor kine ki don sa kiwei pat ki khubor ktien ba la bynrap ha kane ka thup jingthoh kaba ar. Bad dei ha kane ka por, nga ong ïa phi, ngin wan sha ka lynnong kaba 45 jong ka kitab Jeremiah, kaba une u Baruk u samla nongthoh u la duh mynsiem, u la mut ban sangeh noh na ka kam thoh ïa ki khubor jong u shakri jong U Blei. U la mut ban wad noh da kiwei ki lad ki lynti ïa ka kam ka jingïaid lynti ka jong u. Ha ka lynnong kaba 45, ka ktien kaba u Jeremiah u nongïathuhlypa u la kren na u Baruk u khun Neriah. Haba u la thoh ïa kine ki ktien ha ka kitab ka shyntur Jeremiah, u thoh ryngkat kata ka jingnoh mynsiem. U shakri da ka jingbym banse. Um sngewphoi da kata ka jingïatreilang ba une u briew jong U Blei u kohnguh ban thoh, u kohnguh ban ïatreilang bad u briew, tangba kam don shuh ka passion, kam don shuh ka jingpluh mynsiem. Ka ktien kaba u Jeremiah u nongïathuhlypa u la kren na u Baruk u khun Neriah, haba u la thoh ïa kine ki ktien ha ka kitab na ka shyntur Jeremiah, ka jingthoh kaba ar. U thoh, u dang trei ïa ka kam jingshakri, tangba um long passionate shuh, um pluh mynsiem shuh, u shu pyndep ba u ong une u briew jong U Blei. U la pyrkhat noh da kiwei ki option, da kiwei ki lad lynti. Don shibun kiba shakri ïa U Blei ha kaba paw ki shakri ïa U Trai, tangba kim long passionate namar jong U Blei. Ki la pyrkhat da kiwei pat ki lad lynti. Ka ktien U Trai kaba u la kren ha kaba 4 snem ka jong Jehoiakim u khun Josiah u syiem Judah, ka ong, kumne u ong U Trai, U Blei ki Israel, ha me ko Baruk, me la ong kordit ïa nga mynta. Namar U Trai u la pynlang ïa ka jingjynjar ha ka jingpang jong nga. Nga la thaiñ da ka jingud jong nga. Ngam shem jingsuk shuh. Kane ka dei ka jingud jong u Baruk ha kaba marwei. Kordit ïa nga. Namar U Trai u la pynlang ïa ka jingjynjar ha ka jingpang jong nga. Nalor ka jingpang sa kane ka jingeh, ka jingjynjar, nga hap shong miet biang, nga hap pynlut por biang ban thoh ïa kane ka jingthoh. Ngim tip katno thuk, katno sla u la thang une u syiem. Nga la thaiñ da ka jingud jong nga. Ngam shem jingsuk shuh. Kumne men ong ha u, ong U Trai. Ha khmih ïa kata kaba nga la tei ngan pyntwa noh khoit. Ïa kata kaba nga la thung ngan rat noh. Ïa kane ha ka ri baroh kawei. Te me wad ïa kiei kiba khraw namar ïa lade. Me wad ïa kiei kiba khraw namar ïa lade. Wat wad ïa ki, u ong U Trai. Namar ha khmih ngan wallam ïa ka jingsniew halor ka doh baroh, ong U Trai. Hynrei ka jingim jong me ngan ai ha me kum ka jingluti ha ki jaka baroh kat shaba me leit. Lai tylli ki jingïohi. Ka jingïohi kaba nyngkong ka dei ka jingïohi ïa lade. Kumno u Baruk u ïohi ïa lade? Ka dkhot ba 3, me la ong kordit ïa nga mynta. Namar U Trai u la pynlang ïa ka jingjynjar ha ka jingpang jong nga. U don ka jingpang, la nang at sa ka jingeh, ka jingjynjar ha ka jingshakri. Nga la thaiñ da ka jingud jong nga, u ïam marwei u Baruk. Ym don ba ïohi, U Blei u ïohi ka jingïam, ïa ka struggle, ka jingïalympat kaba don, kaba shapoh jong u Baruk. Nga la thaiñ da ka jingud jong nga bad ngam shem jingsuk shuh. Um ïohsuk une u Baruk. U ïohi lade u briew ba dap da ka jingeh, ka jingjynjar. U ïohi lade u briew jong ka jingsngewsih. U ïohi lade u briew jong ka jingpang. U ïohi u briew bym don jingkyrmen. U ïohi lade ka jingim ka bym don jingsuk shuh. U la thait da ka jingud, ka jingïam. Haba u Baruk u peit sha lade, u sngewsynei ïa lade. Kumno phi ïohi shaphang ïa lade? Khlem pat ïaid sha u synshar u san, kumno phi ïohi ïa lade mynta? Kumno phi ïohi ïa lade shaphang kaba la dep? Kumno phi ïohi ïa lade shaphang kaban sa wan? Ka jingsngewsynei ïa lade ka dei kaba ma haduh katta katta. Ka jingpeit sha lade, nga kaba kumne, nga uba kumne, ka jingim ka jong nga, shong marwei, jaw ummat, sngewsih, balei shi balei kumne ïa nga, ka lawei ka jong nga, ka jingim ka jong nga, balei ki leh kumne ïa nga, balei ym don ba ïohi ïa nga, balei ym don ba pyrkhat ïa nga, balei ym don ba appreciate, ba ïaroh ïa nga. Ka jingsngewsynei ïa lade ka long kaba mynsaw. Lada don na pdeng jong phi kiba sngewsynei ïa lade, bret ïa kata. Wat shah ba ka jingsngewsynei ïa lade kan pynjot ïa ka jingim ka jong phi. Kan pynnoh, kan pyntlot, kan pynswai, kan khñiot, kan khanglad ïa phi ba phin pyndep, ba phin sei ïa kaei kaba don hapoh jong phi. U Baruk u la ïohi ba u la mad shibun ka jingeh. Um ïohi jingkyrmen ïa Jisu ha ka jingim. Ki jingphohsniew ka ju lehse ki la kut. Ka maladi ka la synshar ha ka jingim ka jong u. Don ki briew kiba kane ka maladi ka synshar. Don kiba sngewsynei lade, don pat kiba sngew kat nga ym don shuh. Khlem ma nga ym nong re. Dam don ma nga kane ka kam kan ym long. Ka jingïohi shaphang ïa lade. Kawei na ka daw jong ka jingeh jong ka pyrthei kaba nga phi ngi don mynta. Ka shithi kaba ar u Timothi lynnong ba 3 ka dkhot ba nyngkong ba 2. Hynrei to tip ïa kane ba ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom. Ki por kiba shitom, kiba eh, kiba jynjar. Balei kin dei ki por kiba shitom ki sngi kiba khatduh? Na khmat eh u ong namar ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade. Ki sngi kiba khatduh kin dei ki por kiba shitom. Namar ba ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade. Kiba pyrkhat tang ïa lade. Na kane ka jingïeit ïa lade, kha shibun kiwei pat ki kam bad ki jingleh. Kha shibun kiei kiei hangta. Kiba ïeit ïa lade, kiba ïeit sbai, kiba kren sarong, kiba leh khraw. Ki leh khraw. Ka kha nangtei. Kiba kren sniew, ki bym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, balei kohnguh, ka kha na katei, kiba ïeit lade, ym treh pyndem, ki bym sngewnguh, ki bym khuid. Kiba khlem ïeit ka kynja, kiba khlem map, kiba kren siar, ki bym suidñiew, kiba runar, ki bym ïeit kiba bha, ki nongdie lok, kiba hangamei, kiba lehmeng, kiba ïeit ka jingsngewbha khamtam, kiba ïeit ïa U Blei. Baroh kine ki jinglong ha ka imlang ka sahlang ki kha na katei kaba nyngkong eh. Ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade. Ka jingïohi shaphang ïa lade, kumno phi ïohi ïa lade? Phi lah ban ïakynduh jingeh jingjynjar. Phi lah ban don shibun ki jingkit ha ka jingim jong phi. Hynrei wat ailad ba ka jingsngewsynei ïa lade kan jop ïa phi. Ka jingpynrem ïa lade, ka jingsngew bym long ei ei, ka jingsngew bym myntoi, bym larkam, kat ban rairem da lade ïa lade, kat ban buhrieh ïa lade, kat ban sangeh na kaba ïaid shaphrang ha ka jingim jong ka jingim. Shakri ïa U Blei. Paul u ong la sahnarphna ïa nga lyngba U Khrist. Ïa ka maladi jong ngi dei ban sahnarphna. Amen. Galatia 2:20. La sahnarphna ïa nga lyngba U Khrist. Pynban nga im, dei shuh ma nga ba im. U Khrist u im hapoh jong nga. Katba ngi pynkhreh ban nang ïaid, kumno phi ïohi shaphang ïa lade? Ïohi ïa lade ha U Trai Jisu Khrist. Uei uei ba don U Khrist u long u jingthaw ba thymmai. Khlem ma nga, u ong U Trai, phim lah leh ei ei ruh em. La sahnarphna ïa nga lyngba U Khrist, pynban nga im, ym dei shuh ma nga ba im, U Khrist u im hapoh jong nga. Haleluya. Ngan lah ban ïaid shaphrang, ngan lah ban duwai, ngan lah ban leh kiei baroh, ym dei da ka bor ka jinglah jong nga, dei da ka jingpynshait bor ka jong U Trai. U Paul u ong ka shithi Philippi 4:13, u ong nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Lada un ong tang kata, ngan ong une u Paul uba kyreit uba sarong, ka kren kop une u Paul. U ong nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Kam dei ka jingsarong, ka dei ka confident, ka jingsngewskhem. Amen. Nana ka don sa kaba bud pat ka humility, ka jingsngewrit. U ong through Christ, lyngba U Khrist uba pynshait bor ïa nga. Ka bynrap lang ka jingsngewskhem bad ka jingsngewrit. Amen. Nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh, hynrei ym dei da ka bor jong nga, ym dei da ka jinglah jong nga, don uba pynshait bor ïa nga. Haleluya. Don uba pynlah ïa nga. Ngin lah ban leh shibun kiei kiei la ngi shah ïa ka jingpynshait bor kaba napoh, ka jingpynkhih kaba napoh. Kane ka maladi jong ngi dei ban sahnarphna ban pynïap. Wat shah kan synshar, kan neh donbor. Wat na ki shithi phin lap phi long aïu ha U Khrist. Ngi triumph ha U Khrist. Ngi ïoh jingjop, ngi leh risa ha ka jingjop. Man la ka sngi lyngba U Khrist. La pynïasuk ïa ngi lyngba U Khrist. Kaba ar, ngin peit ka jingïohi ïa ka pyrthei. Jeremiah lynnong ba 45, ka dkhot kaba 4. Kumne men ong ha u, kumne u ong U Trai: Ha khmih ïa kaba nga la tei ngan pyntuwa noh khoit, bad ïa kata kaba nga la thung ngan rat noh, bad ïa kane ha ka ri baroh kawei keiñ. Kane ka jingpyni ka jong U Blei ha u Baruk. Baruk, me ud, me ïam, me khñium, me duh jingkyrmen, me duh mynsiem, me thmu ban sangeh noh na ki kam jingshakri. Me la shu trei da kaba ym banse, shakri Blei da kaba ym banse, me shu thoh da kaba ym banse. Me la pyrkhat shibun ka jingpyrkhat. Kumne u ong U Trai, ha khmih ïa kata kaba nga la tei ngan pyntwa noh. Ngan pyntwa noh khot bad ïa kata kaba nga la thung ngan rat noh bad ïa kane ka ri. Bad ïa kane ka ri baroh kawei. Kane ka dei ka jingïohi ïa ka ri Juda, ka hima Juda. Na ka jingïohi ka jong U Blei. Kane ka dei ka jingïohi jong ka jingïathuhlypa. Ka jingïohi ka pyrthei na ka pongshai jong ka jingïathuhlypa. Ka pyrthei sawdong jong u Baruk kan sa khyllem, kan sa pra. Ïa ka jingbishar ka jong U Blei ïa ka hima Juda yn sa pyndep. Ka jingpynjot ka ap. Kumno phi ïohi ïa ka pyrthei? Haba ngi peit ïa ki briew mynta, i kumba ka pyrthei ka dei ka ïing shongneh jong ki. I kumba kane ka pyrthei ka dei ka ïing shongneh jong ki. I kumba ngin ïa im duh, ngin ïa shong duh ha kane ka pyrthei. Ka pyrthei ka dei ka jaka kaba U Blei u buh ïa ngi hangne shipor. Ryngkat bad ka plan ka jingthmu jong U Trai kaba nga sa poi sha ka point kaba lai. Kumno phi ïohi ïa ka pyrthei? Da ki khmat, da ka jingïohi ba kynja briew, phi ïohi shibun ka jingïohi da ka pyrthei. Ki kabu, ki lad, ki lynti, ki jingmyntoi kiba bun kaba ngi lah ban ïoh na ka pyrthei. Ka pyrthei ka don shibun kiei kiei ban tyrwa ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ka don kata ka jingrwai kaba la rim bha mynshuwa, kaba jingrwai ki riewrim, "This world is not my home." Kane ka pyrthei kam dei ka ïing shongneh jong ngi, ka ïing shong jong ngi. Ngi shu ïaid lyngba ïa ka pyrthei. Ong ha kitab Isaïah 46 lynnong 9, 10, to kynmaw ïa kiei kiei kiba mynshuwa na mynbarim. Kynmaw ïa kiei kiei kiba mynshuwa na mynbarim. Namar nga long ma nga U Blei bad ym don uwei pat, nga long ma nga U Blei, ym don uba kat nga. Uba ïathuh ïa kaba kut naduh kaba sdang, bad ïa kiei kiei kiba ym pat leh naduh mynbarim. Uba ïathuh ïa kaba kut naduh kaba sdang. U Blei u la dep ïathuh ïa kaba kut naduh kaba sdang. Haleluya. Bad ïa kiei kiei kiba ym pat leh naduh mynbarim. U Blei u la dep pynpaw, u la dep reveal lypa ïa ka destiny kaba kut jong ka pyrthei naduh kaba sdang. U la pynpaw ïa ki shakri ka jong U Blei. Shi bynta na ka lai bynta jong ka Baibl ka dei ka jingïathuhlypa. One third na ka Baibl. Shi bynta na ka lai bynta jong ka Baibl ka dap da ka jingïathuhlypa. Kaba mut ki jingïathuhlypa ki long kiba kongsan bha ha ka jingtreikam jong U Blei ha ka pyrthei. Ki long kiba donkam haduh katta katta. Ki jingïathuhlypa jong ka ktien ka jong U Blei. U Jeremiah u ïohi kumba U Trai u khot haduh dang samla ïa u, u pyni ïa u, u ai ïa u kata ka jingpynkhamti kam ïa u. Kaei ka ministry jong Jeremiah? Iwei shiphew Jeremiah. Ha khmih nga la buh ïa ki ktien jong nga ha ka shyntur jong me. Ha kane ka sngi nga la thung ïa me halor ki jaitbynriew, halor ki hima, ïa ka ban rat noh bad ban pyntwa, ïa ka ban pynduh noh bad ban pynkyllon. Saw tylli ki jingshakri jong Jeremiah ki long ban rat noh, ban pyntwa, ban pynduh bad ban pynkyllon. Bad ar tylli ban tei bad ban thung. Saw tylli ki dei ki jingshakri kaba ym don ba treh ban sngap. Na ka daw ym don ba sngap ïa u Jeremiah. Um don nongbud u Jeremiah. Namar u kren kum u ju ong ha ka kyntien phareng mynta, doom and gloom. Tang kaba dum kaba synñia ba u kren. Ym don ba treh ban sngap u Jeremiah. Ki briew ki kham sngewtynnat ban sngap ïa ki briew kiba kylla umphniang. Ha ka por jong Jeremiah u don uwei u prophet, sa pule lynnong ba 28, uba kyrteng u Hananiah. Une em, Jeremiah u ïathuhlypa na U Blei kine ki khubor. Wan mih na uwei pat u nongïathuhlypa, u Hananiah. U ïathuhlypa tang ka jingsuk, tang ka jingshngaiñ, tang ka jingmanbha. Baroh baroh ki ïa sngap tang sha u Hananiah. Jeremiah um don ba treh sngap. Wat sngap ïa ki khubor, tang ki khubor kiba ai mynsiem ïa phi. kiba pynshlur ïa phi, kiba ïaroh ïa phi, kiba kyntiew skhong ïa phi. Sngap ruh ki khubor kiba sneng, kiba pynbeit, kiba dum ïa ka dohnud, kiba pynkyndit bynriew, kiba kyrsiew thiah. Namar lada ngim sngap kumta ïoh ngi shah kynnoh ha ka pnieh jong kane ka pyrthei. Ka shithi banyngkong u Ïoannis ka ong kumne. Lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 19-20. Ngi tip ba ngi long na U Blei, bad ba ka pyrthei baroh kawei ka thiah khop hapoh uta uba sniew. Ngi tip ba ngi long na U Blei, bad ka pyrthei baroh kawei ka thiah khop hapoh uta uba sniew. Ka pyrthei ka don ha ka jingshah kynnoh, ha ka pnieh jong uta uba sniew. Ngi tip ba uta U Khun U Blei u la wan, ba u la ai ha ngi ka jingshemphang. U Khun jong U Blei U Trai Jisu u la wan, u ai ha ngi ka jingshemphang khnang ba ngin ïoh ithuh ïa uta uba shisha. Bad ngi long na uta uba shisha, ha uta U Khun jong u Jisu Khrist. Une u long uta U Blei ba shisha bad kata ka jingbymjukut. Ko ki khun hep, to phin da sumar ïa lade na kita ki blei thaw. U pynkup u Ïoannis, sumar ïa lade na ki blei thaw. Ka pyrthei ka thiah khop hapoh jong uta uba sniew. Kiba bun ki briew ki shah kynnoh ha ka pnieh, kynnoh thiah jong uta uba sniew. Kim tip jia aïu ka pyrthei. Kim tip ba ka jingïathuhlypa jong ka Baibl la nang ïai pyndep ha pyrshah ki khmat jong ngi. Kim ïohi ki jingjia. Namar ki ïohi tang ïa kiei kiei jong ka pyrthei. U snem 2025. Nga ong nangne shaphrang, tad haduh ba ngin rung sha u snem 2025, ka slogan, ka sur sawa na ki nongsynshar pyrthei, na ki nongïalam ha ka pyrthei, peace and prosperity, peace and security, peace and stability kan sawa jam bha ha ka pyrthei. Mynnin ngi ïohi ka news, 70 ngut ki nongïalam na kylleng ka pyrthei ki la telephone sha u president ba thymmai jong ka America. Ngin ïatreilang na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei. Une u president ba thymmai u ong kumno? Don kiba ong ba ka pyrthei kan kut ha Middle East. U ong ngan ym shah ba kata kan jia. Ngan long president ma nga, ngan wanrah ïa ka jingsuk, ngan pynkut ïa ki thma. Don ki briew ki Khristan ki rah ïa ki nongsynshar kum ki blei kiba la wanrah jingsuk. Katba ki dang ong ka jingsuk bad ka jingskhem, ka jingjot kaba kyndit kan wan na ka pyrthei. Ka don kane ka jingpynkhreh ka jong nga, ki soskular jingsuk kiba la ïateh ha Middle East. Ka don kane ka Camp David Accords kaba la ïa sign 17 tarik u Naiwieng 1978 hapdeng ki Egypt bad ki Israel. Ka don sa kawei ka accord, ka Jordan Israel Peace Accord, kaba don haduh ba 75 sla. Kane la ïa sign ïa ka, ka 26 tarik u Risaw 1994. Katkum kane ka accord, ki Jiw ki lah ban kiew sha u lum Moriah. Tangba kim lah satia ban duwai. Ki lah ban kiew ban ïaid pilgrim, ym shah ïa ki ba kin duwai. Sa kawei ka accord, ka soskular, ka Roadmap for Peace. Kane ka Roadmap for Peace la ïa sign ka 4 tarik Jylliew 2003. Nangne shuh shuh ka don sa kawei ka soskular, ka Deal of the Century. Ha ka por ka jinglong President Donald Trump, u shaniah ha u pyrsa kurim jong u ban thaw ki lad ban rah jingsuk ha Middle East. Une u pyrsa kurim jong u u ngam ha Middle East, u wad ïa ki lynti bathymmai. U sei madan ïa ka Deal of the Century. 28 tarik Kyllalyngkot 2020 la ïa sign ïa kane hangtei ha America. Nangta ka accord kaba san, 13 tarik u Nailar 2020, la ïa sign sa kane kawei ka accord, ka Abraham Accord. Mynta ka bnai September ka don sa kawei ka accord kaba nga khlem pat ïoh ban study bniah, kaba la ïa sign ha ka United Nations, Pact for the Future. Mynta kine ki sngi ka don sa Saudi Arabia ka jingïalang ban wanrah jingsuk. Ha Saudi Arabia kin sa ïadon biang ka jingïalang mynta u bnai, khyndiat sngi nangne, ban ïakren ban wanrah noh ïa ka jingsuk. U snem 2025 ka slogan na ki nongsynshar, na ki rynsan treikam ka pyrthei: Peace and prosperity, peace and stability, peace and security. Oh, ka pyrthei ka nang, ka pyrthei ka la suk. Phi tip ne em para bangeit? Por ba dap snem kawei na kine ki accord, lai snem shiteng, La ai sngewbha ïa u President jong ka ri America kawei ka jingai sngewbha kaba ha trai jong ka la thoh ïa ki kyntien kiba long blasphemy. Blasphemy. Kaba la buh shabar ïa u Syiem jong ka jingsuk. La ïohi ïa ki nongsynshar kum ki Syiem jong ka jingsuk. Kumno ngi ïohi u snem 2025? Ngim dei ban shah shukor ha ka slogan jong ka pyrthei. Wat wad ka peace and security, peace and stability, peace and prosperity jong ka pyrthei. Ka pyrthei kaba phi ïohi, ym slem phin ym ïohi shuh ïa ka. Katba ki dang ong ka jingsuk bad jingskhem bha, ka jingjot ba kyndit kan wan. Kumno ngi ïohi u snem 2025 na ka pongshai jong ka jingïathuhlypa? Kumba la ong da U Trai Jisu, ka jingshukor kan dang jyllei ka pyrthei. Ba kaba kham sngewma ka dei ka deception. Ym dei na u syiem jong ka jingdom na ki briew jong ka pyrthei. Ka deception wat na ki rynsan shakri, ki nongïarap ki briew, ki nongïathuhlypa, kiban ïathuhlypa. Kum Hanania, uba ïathuhlypa tang ïa ka jingsuk, tang ïa ka jingroi. Ki prophet jong ka Old Testament, kiba pyni ïa ka jingma, kiba khot sha ka jingkylla kaba mut. Na kata ka daw ngi donkam ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Nga kwah ban ong ha ka shithi ka jong u Paul, kaei ka balang. Shithi ba nyngkong u Paul Timothi, lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 14, 15, kaei ka balang. Ïa kine kiei kiei ruh nga thoh ha me, la nga kyrmen ban wan shen sha me Timothi. Hynrei lada nga tud ba men tip kumno ki briew ki dei ban leh ïa lade ha ka ïing jong U Blei. Lada nga tud ban wan ko Timothi, nga kwah ba men tip kumno ba ki briew kin leh ïa lade ha ka ïing jong U Blei. Kumno ngin leh ha ka ïing jong U Blei, kaba long ka balang U Blei ba im, ka ri jied bad ka nongrim jong ka jingshisha. Ka balang ka dei ka ri jied bad ka nongrim jong ka jingshisha. What is the church? Kaei ka balang? Ka dei ka ri jied lane ka dei u rishot jong ka jingshisha. Ka dei u nongrim jong ka jingshisha. Ka balang ka dei ban kren ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Te ong ma nga, ka balang ka dei ban kren ïa ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Sngap sa kawei, u snem 2025, shibun ba ki jingkylla ha ka jingïadei bad ka technology. Ka technology, kumba ngi la ïohi, ka la sdang ban shim lut ïa ka jaka jong u briew. Ba u 2025 kan nang step haduh katta katta. Ka jingshim jaka jong ka technology kaban knieh ïa ka jaka jong u briew. Baruk u don ha ka jingshakri ban ïatreilang bad u briew jong U Blei. Ka jingshakri jong ka lad pathai khubor. Nga kwah ban pule na ka sngi mynta na ka kitab Exodus 23:1. Exodus lynnong ba 23, ka dkhot ba nyngkong, ka ong ka Baibl kumne: Me wat pynmih ïa ka jingbna kaba lamler. You shall not circulate a false report. Me wat pynsaphriang ïa ka jingbna ba lamler. Wat pynsaphriang ïa ki khubor thok, ki khubor bym shisha, ki khubor bym wanrah jingtei, ki khubor bym wanrah jingkyrkhu, ki khubor ba lah ban ïalam bakla, ki khubor kiba lah ban shim ïa ka jaka ka jong U Trai, ka ban pynjah burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Wat pynmih ïa ka jingbna kaba lamler. You shall not circulate a false report. Do not put your hand with the wicked to be an unrighteous witness. Wat buh ka kti ban ïatreilang bad ki riewbymman, ba phi long ki nongsakhi lang bad kita ki briew bymhok, ban ïatreilang bad ka pyrthei. Ngan ïathuh ïa phi para bangeit, ka balang ha ki sngi kiba khadduh ka information warfare kan jur. Ka thma jong kita ki lad ai jingtip, lad khubor. Don ki briew kiba la shah rem, kiba la shah shukor, shah pynbieit pynrngop namar kane ka warfare kaba u Soitan u hiar thma da ka information. Ki narrative, ki jingpynshai ne ki media ki dei ba dap da ka jingshukor. Ki don shibun kiba kren. Kim kren ïa ka kumba dei ban kren. Ka information warfare ha ka sngi ba khadduh. U briew jong U Blei u ong, media is going to become an instrumental weapon in these last days. Media is going to become an instrumental weapon in these last days. Kaba u Soitan da ki media un shukor ïa ka pyrthei, un pynbieit ïa ka pyrthei. Do not circulate false report. U Blei u khot ïa ki Baruk ba kin mih. Ong u briew jong U Blei, whoever has the narrative has the nations. Kiba don ïa ki narrative kiba lah ban pynshai ki ïoh ïa ki ri, ki ïoh ïa ki jaitbynriew. Baruk u la surrender sha ka jingshakri. U Baruk u la pyndem sha ka jingkhot jong U Blei. Namar ba u Baruk u surrender, u pyndem. Ai nguh ïa U Blei ngi ïoh ïa ka kitab u Jeremiah. Amen. Amen. Ngi ïoh ïa ka kitab jong u Jeremiah. Namar une u samla nongthoh. Kaei ka jingïohi ka jong phi u snem ban sa wan? Ka point kaba lai kaba khadduh nga kwah ban rah hangne. Ka jingïohi ïa ka jingthmu ka jong U Blei u snem 2025. Ka purposeful perspective. Ka personal perspective ka jingïohi ïalade. Prophetic perspective ka jingïohi ïa ka pyrthei na ka pongshai ka jingïathuhlypa, and purposeful perspective. Ngi wan biang sha u Jeremiah 45 ka dkhot kaba 5. Jeremiah 45 dkhot kaba 5. Te me wad ïa kiei kiei kiba khraw na ka bynta ïalade. Te me wad ïa kiei kiei kiba khraw na ka bynta ïalade, ka jingkylli ka long. Namar ka dkhot kaba 4, nga khmih ïa kata kaba nga la tei ngan pyntwa, ïa kata kaba la thung ngan rat ïa kane ka ri baroh kawei keiñ. Te me wad ïa kiei kiei kiba khraw na ka bynta ïalade. Me wat wad ïa ki, u ong U Trai. Namar nga khmih ngan wallam ïa ka jingsniew baroh halor ka doh baroh, ong U Trai. Hynrei ka jingim jong me ngan ai ha me kum ka jinglute ha ki jaka baroh kat shaba me leit. Ngan pule ïa kane ka English Bible, ka ong kumne. Are you seeking personal greatness for yourself? Are you seeking personal interest for yourself? Do not seek it. Hato me wad ïa kita ki jinglong khraw ïa la shaphang ïalade? Do you seek personal greatness? Me wad kata ka jingkhraw na me lade? Me wad kata ka jingmyntoi la jong? Me wad kiei kiei kiba khraw na ïalade? Do not seek it, wat ju wad ïa kata. For I am now going to bring disaster on all humanity. Sngap bniah bha. Kane kaba U Blei u kren ha u Baruk ka urlong hadien 18 snem. Ka urlong kane ka prophecy. Ka jingshah pynjot hadien 18 snem hadien u kren U Blei ha u Baruk. Lada me nga phi, sa 18 snem kan jia kata. Let us enjoy. Kane ka prophecy ka urlong hadien 18 snem. Ka jingpynjot, hynrei U Trai u la ong, hey Baruk, wat ju wad ïa kiei kiei kiba khraw. Me wat wad ïa kiei kiei kiba khraw na ïalade. Wat wad ïa ki. Namar nga khmih ngan wallam ka jingsniew baroh ka doh baroh, ong U Trai. Hynrei ka jingim jong me ngan ai me kum ka jinglute ha ki jaka baroh kat shaba me leit. But I will ensure that you escape with your life wherever you may go. Wat ju wad sha kiba khraw na ïalade. Shano shuh ba men leit ha, ko Baruk, ngan sumar, ngan da ryngkat. Ngan ri pynim ïa me. I will ensure that you escape your life wherever you go. Lada men ym wad ïa kiei kiei kiba khraw na ïalade, men im namar U Trai, men im namar ka mon ka jong U Blei. Shano shuh ba leit ngan pynthikna ba ngan ïada ïa me. Kane dei ka khubor kaba khlaiñ, lehse kaba une u Baruk nyngkong un ym sngewtynnat. Hynrei ngi don ka daw ban pyrkhat u la sngap ïa kane ka khubor. U sngap ïa ka khubor namar u la ïaineh ban long u nongthoh. Amen. Haduh ynda la hiar thma, 18 snem hangne u hiar thma u Nebuchadnezzar. U Nebuchadnezzar, sngap kaba long very interesting kane. Ka prophecy jong u Jeremiah ka poi sha Babylon. U Nebuchadnezzar u ïoh jingtip u don u prophet uba ïathuhlypa ba ïa ka hima Judah yn sa jop da u Nebuchadnezzar. U ong u Nebuchadnezzar, u Nebuzaradan, mynta la jop ïa ka nongbah Jerusalem, u ong, sa leit wad ïa uta u prophet ba kyrteng Jeremiah. Bad sa leit wad khnang ïa u. Bad sa ong kumne, wanrah ha u kaei me kwah. Me kwah ba ngan ïalam ïa me sha Babylon, u syiem un leh bha ïa me. Kaei ba me jied? Katba me jied, u syiem un shah ïa me. Ynda u Nebusaradan u wad u ïakynduh u Jeremaïah, u ong u Syiem, phah ïa ka khubor, ka kyrwoh shane ko Jeremaïah. Namar u tip ba me la ïathuhlypa ïa ka jingshah rim kane ka ri jong me, ka urlong. Me kwah ban leit sha Babilon, u Syiem un leh bha ïa me. Shibun ki lad ki lynti, men im suk sha Babilon. Ne me kwah kumno? U ong ïa, nga jied ban shong ha la ka jong ka ri. Amen. Amen. Jied ban shong ha la ka jong ka ri. Ban shah jingeh jingjynjar. Hynrei phi tip jia aïu, sa leit ban pule da lade ha ka lynnong kaba 43. Ki don kine ki briew ba la thung da u syiem Babilon. Kiba jia kiba leh donbor. Ki bym sngewshngaiñ shuh ban sah ha la ka jong ka ri. Forcefully da kaba jubor ki ïalam ïa u Jeremaïah bad u Baruk sha Egypt. Sa pule, ki ïalam sha ri Egypt. Te naduh nangta ngim tip shuh ïa u Jeremaïah. Ngim tip shuh ïa u Baruk. Tangba ka ministry jong ki ki la pyndep. Ngi ïoh ïa ka kitab Jeremaïah. Amen. Ki khlem wad ïa ka myntoi lade shimet. Hynrei ka reward ha bneng ka long kaba khraw. Namar ki lap ïa ka jingthmu ka jong U Trai. Haleluia. Ka jingïohi ka jingthmu ka jong U Blei. Na ka bynta ki snem kiba dang sah jong ka jingim ka jong ngi, U Trai u kwah ba nga phi ngin pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Trai. Amen. Amen. Ngin rung sha ka jingthmu ka jong U Blei. Nong Trai, aïu me mon ïa nga ban leh? Aïu me thmu ïa nga ban leh? Ka jingïohi ïa lade u snem 2025. Wat ïohi ïa lade u ka ma phi ma nga, ngin ym ïohi ïa lade kiba shah rim, kiba noh mynsiem, kiba khuslai, kiba jynjar, kiba ngin sngewsih ïa lade, ngin pynrem ïa lade, ngin rai rem ïa lade. Ngin shu im sah ka jingsngewsih, khuslai, jingeh, jynjar. Mih nangta, rise above your problem. Ha kane ka pyrthei phin ïoh ka jingeh jingjynjar, ong U Jisu. Long shlur, nga la dep jop ma nga ïa ka pyrthei. Rise above your problems. Im ha jrong ki jingeh. Haba phin rung sha u snem 2025, im ha jrong ki jingeh, ïohi lade kum ki khun ki jong U Blei. Amen. Kum ki nongbud jong U Trai. Kumno phi ïohi ka pyrthei? Ïohi ka pyrthei na ka pongshai jong ka jingïathuhlypa. This world is not our home. Ka jinglong trai shnong jong ngi kam dei hangne ha pyrthei, ka dei sha bneng. Haleluia. Ngi ap khmih lynti ïa ka jingwan ka jong U Trai. Wat wad ïa ka peace and security jong ka pyrthei. Wat ïatreilang bad ka peace and security jong ka pyrthei. Peace and stability, prosperity jong ka pyrthei. Kynshew ïa ka jingkynshew ïa phi ha bneng. Wat wad ïa ka prosperity ïa ka pyrthei. U Blei u kwah ban kyrkhu ïa phi. Hynrei wad ïa ka jingkynshew bneng. Amen. Amen. Wad shuwa ïa ki hima jong U Blei. Ïa ki ba don sah lang tam ma phi. Paul, u Ïoannis u duwai na u Gaius. U Ïoannis u duwai na u Gaius, o ko hep ïeit, nga duwai ba ki baroh men khiah khran bad men roi kumba ka roi ka mynsiem ka jong me. Men prosper, men khiah khran, men manbha. Katkumba ka roi ka mynsiem jong me, u Gaius u roi ka mynsiem. U Ïoannis u long concern, u Gaius u duwai ba un roi, un khiah khran ruh. U Gaius u dei uwei na ki jingdon kaba khraw jong kato ka balang. Ka dohnud jong u nongsharai. Nga duwai ba men roi, men khiah khran. Wat phi la roi ka mynsiem, khiah khran ka met. Phi prosper ka jingim, pyndep ïa ka jingthmu jong U Trai. Amen. Ïohi ka jingthmu ka jong U Blei ha u 2025. Ïohi ka jingthmu ka jong U Blei ha u snem uba 25, uba ngin sa ïa long Trai, aïu me kwah ïa ban leh. Trai u don ha kata ka jaka, u dap ha kata ka jaka ryngkat bad phi. Mynsiem u don ha kata ka jaka.